Kajing tua ka surok dauki kala penchong siri kinong lit nong wan jong ka surok ka badon hasna jong ka jingking dauki ka bahab West Genti Hill District. Kene kajing tua kan jong ka surok ka dai ne ka sngi ka bala isir ka hiba ha ka bala isnjor haki benta basa marsiteng jong ka surok. Kinong lit nong wan kila pha ya ka video shangi ban pentip makalong ka ba ima pha bat bom sngan chu ban yaj leng bana ka surok. Habayo panyakren bat ki bos n syar shnong sya ka than kila penpaw ya kajing penyaw jing mut da kajing bom don lem kinong khmi ya ka sngan ha kalik kawan upaj ba ya kajing long jing man ka surong. Uway na kilang ba shnong ula penpaw ya kajing snew jong ka surong na duwa karaj adu dauki kalabu jing sir ya kinong lit nong wan. Ha kajing jia om syam ladon kanu kajing jia ka basnusi. Mani matua ka clear. Aduh hantu truk kan